Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublepi parlok barong iperiang sobhai pi shaki Khubor Bakongsan Jong Taïew. Mga i Florentina sun bat ki Khubor kilong kumni. UMP ka Lok Sabha ubami ikmat ya ka Shillong constituency u Dr. Ricky Singkon ulapentep hapo ka yang dorbar parlimen Jong kari India bahadu menta ki don ki kinhun ka balatip kum ki high level kilapen khen ya ka jingkhang ti bat chalan yo do yong da ka NGT hapo ka jila Meghalaya usnem araja khatsaw kani ka jingpentep u Dr. Ricky kade haba ula shimbenta ha ka 0 hour ka barang yad ha ka dorbar mangtingka u Dr. Ricky ulay thu bawat la ki high level kilapen Kenya ka jingkhang ti doyong da ka NGT Henry Wat ka sarkar jilaru kamshim la bante lakam ya ka jingpen ya bian ya doyong ki pulet jong ka Ribhoi district ha ka jingkhanra ka balapalong ha ka janmi jong ka aphuitrik ubna ya yong arhaja apusan ha ka wei ka yingwai ka badan ha khatsan mer bernihat kilayo ban kemno yo finance secretary jong ka sengle no na ka jilla Manipur ka balatip kumka Kang Leipak Communist Party People's War Group Uteu le no obala shakem haki pulet Ribhoi udeu ubala tip kerteng kum ukhun dongbam Horijit Meitei bat ubade ubala judan benta haki kam dawa pisa haka jela Meghalaya bat kiwe bat ubala petre na kakti jongki pulet ka jela Manipur layethuru baka jing toket jongki pulet uteu khun dongbam ulapla bat ude udukhat jongka KCP PWG bat ujukrong pisa na kabenta ka seng na kamet ka jong u ki pulet kilayo ban kurup artli ki mobile ringkat bat kiwe de ki tiar kitar kibaya de bat kate ka kambian shu na kalyang ki pulet kila pentep ru ba ukhun dong bam udeiru uba subadan kti banle ye ki kampentriam ringkat ka jingsu bot bat ki le no na kari Myanmar ban Nepal kumban chikdo ukhun dong bam ula shakem ha ki pulet ha ka jilla Manipur menchem snem halor ka jingdon ya ka suloi bian ha usnem arhaja khatphra ru halor ka jing shalan drok ha ka nongba Dimapur halor ka ne ka jingja ki pulet kila register case persha ya ukhun dong bam hathana nongpo panna kalyang ki bor pulet kida plong ya ka jing pet ngor ka bajur ban pentikna ba ki nong penthut ya ka shongsuk shongsan kinnat ha ki kendon jong ka an Umintri katanat social welfare uba polling do haringkat ka chairperson ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights ka agatha ke sangma ka director jong ka social welfare bat kiwe kilawan ban sakhilang ban pediang yaki arpo arngut ki khanna na ka jilla ki balawan phai na ka jilla Karnataka yaki ni ki khanna lawan ban sinran lang daki officer na ka jilla Karnataka Dakabakantop ya ka District Child Protection. Yaki ni ki khana lawan ban IT shaki officer ka District Child Protection Unit Jong ka Mandya District Karnataka. Yaki ni ka jingwan IT Bayalam da ka District Child Protection Officer ka Rashmi S. Yaki ni ka jing pediang ladan langru umintri ka tanat social welfare uba po lingdo ka chairperson jong ka State Commission for Protection of Child Rights ka agatha ke sangma ka director jong ka social welfare ka kong CD Lingwa ki officer ki keme ki kpa bat kiwe habakran makinong tho Khubor uba polling do ulaya thu baka jala Meghalaya kalashim mi kilat kilinti bakin yo ki jaka puli hajan kishnong niha kishnong ki baki shong kisa ulabin rap da ka baong baka sarkar kanshim me ka sin jam banpet baka puli ka puthi bat ki jingdan kam jongki kan nang yat bet yat rinti Habayakran berka District Child Protection Unit jangka Mandya District Karnataka ka Rashmi S kalaong baki smokeman baki layo banwan yalam ban IT ya kini ki khanna sha ka jilla ka jingshngan bat kalawai jongki ka dei ka ba ki smokhya kawai kalong kame khasi ringkat ka parlok kalalaj im na ka khti jongki le no ki bawan sunret kuli ya ki nong jongo kai perthai hapa halgam Jammu and Kashmir kabalaja ha ka apho artarik mentau bana yayong arhaja apusan Kane kalong kami khasi kade kabla tip kerteng kum ka Susan Farisha Sim kabashong basa ha Shillong katkum kajing yakran ka kong Susan bat ka wei ka YouTube channel kane kalong kami kalalet cha pahalgam bat ka parlok Henry haba kila poi ha kate ka jaka haba kila dep shandur unong shandur ula weriki ban let shong ri tengen ha tenrai diang ban pet ye kidur bala dep ban shan Henry ha kapor arbaje no phai sngi lawan uwe ule no ubaking suloi ubawan yad Ulapan apsulai bat pak pule ya ka Quran bat haba ula depan pule uni ule no ula yat kam sharum Henry haba
kakeli na uni unong shandur balai upha pule ya Quran haba ulai osngo ula phaidin kabala pinkindet yaka hendre uyat no shakmat ulalet kili ki arngot ki shijur ki badang shudap yatho ki badang shongkai haba ukli gidi muslim ne hindu hendre ka jingkhoi min siam ula yatho bade hindu bad markumta ula shaksiat hadu arkuli ula kolon bad place nam kane kalong kame kalayo I ba uni ule no ula let saha we ubashong marjan bad siat eka kli bad markumta maka bad ki parlok kila phet no banhiar kombashi kenta shiteng na kate ga jaka ha kani ga jingwan siat ki le no ki bakiang atiar bha kidan palat arphun riungut ki balayap haba unongsan hima ula phun ya ka kong suzan banshim jingkran halor kani ga jing lat im na kikti ki le no kamtre shu namar bakla depan pen pau ha ka we ka YouTube channel na kalyang unongsan hima ula palat ya kani khubor halor ka jinyo I ka kong suzan bakla phla haba kala lat im na kikti ki le no ha ka wei ka channel namar ya kani ka jingja ki news channel lada day ha India ne ki wei ki ri ki dang pen mi ya kani ka jingja sha pen yap ki nong jingo kai perthei ha pahalgam ka enforcement directorate ka badai ka tna trekam ka sarkar pedeng kala yo ban khurup wei point san pra klur ka pisa hapo ka an prevention of money laundry R1000R na South Garo Hills ha Meghalaya bat ki ka tu kat ni ki jaka hasam bat kani ka pisa ka dei halor ka jing penyat bi an yau do yong bat ki karkhana thang do yong ha ukarwo khubor balaplat ha krinsan x layathu bak enforcement directorate shillong sub zonal office kalapalong ya ka jingkhanra ha ka arpu sau tarik uyayong arhaja apusan ka jaka ka badan ha jadi jetim bat kanong albibira ki badang hawa po South Garo Hills bat ka jadu gopha bat margi rita ki bahab hapo ka jilla Assam laong ba kate ka jinglet khenra na lor Jong ka pisa la yo ban khurop ki kot kisla ki laptop ki mobile phone ban artli ki kali ramdor Superintendent of Police Jong East Khasi Hills District Uvivex aim hakarwo khubor kabala palat pat ba ula pente pat ba babaro kinong Pakistan lat no kitu ki bawan ling ba ka long term visa bat ka diplomatic lani official visa baki de ban mi no mardon na upod usam jong kari India ha laneshwa ka arpunyo trik uyayong araja apusan ula pentep ru baki nom Pakistan ki bawan lingba ka medical visa baki de ban mi no na kari India shwa ka arpu khandai trik uyayong araja apusan bat kitu ki bawan lingba ka SAARC visa ki de ban mi no shwa ka arpundu trik jong upana yayong araja apusan bat kinu ki bambut ya kini ki hukum ki balapen mi kingat ha ki jingpen stom ka bating e kat kum ki kendon an Shosho na kanyang Uvivex im ula pintip balada don kinu ki riupat ba ki badan jingtip halor ka jingdon jang ki brio na ri Pakistan bakin pintip siya ki bor pulit dakba phone ha un number iwei ar ubade un number jang ka police control room kumban chukdo kani ka jingpen mi hukum ka deshi pinta kat kum ka hukum balapan mi da ka Ministry of Home Affairs ka balabatha babaro kinong Pakistan bakide ban mi no na kari hadin ka jingja sha siat yap jang ki arphun riungut kinong le jingo kai perthei ha ki le no kari Pakistan kabalaja ha pahalgam jang ka jilla Jammu and Kashmir ha ka arpu artrik ubnaya yong arhaja apusan kumjo u senior superintendent of police ka Ribhoi district ru ulabatha baki badai na kari Pakistan ki de ban mi no mardor te paralok daki tuki khubor nila poisha ka bakun ni ai khuble ya ka por jongphi khuble shibon